Kani ka Akashvani Shiillong ka khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kini gilong kimat ki bokong san jang ka khubor mentak stem. Kentu ka election commission ni kinong punya election bat ya kinong elam san perthai ban kam pendunai ke jingpenon kami ki kot sada ha ka por election knang bakan long kum kalat sumar ya kamariang. Thmu ka sarkar Meghalaya ban penyat lingsun nakat lingsun umroi syaki sarkari India man lakasngi. Kashnong wakhen kade ka pene lariti. Ki khubor ki bapnya. Ka election commission ka persang penyat ki election Lok Sabha bat kumju ya ki assembly election ki ban kershan ru ya ka jing sumar mariang. Ke election commission kala bathai ki nong punya election baja baro ki sing san perthai bakin kam pendunai ka jing penon kam kot sada ha ka list jong ki nong tha vote bar ha ki we ki kam ka ECI kala banjur ban penon kam de ki kot electronic ni e-books bat ki e-documents ha ka ne ki election menta ka kenti lalle ekani da ka jing thmu ban penslur ya ka tre ka ta ling ba ki jing start ki bathamai ke ECI kala bathai ki nong punya election badia baro ki sing san perthai ban ampenan kam tedet tutat ya ki plastik bar ha ka jo ka por ban am ekhle lang ha jo e ki nyot ki bapot bat ki bampot khnang ba ka maryang saudong saukun kan long ka bakhot nalor kata kala batharu ban penan kam de ki kali ki be shangpat ba lang ha ka jaka ban sei bon tli ki kali ki bakit tang iwe ni arngot ha ka wei ka kali ka sarkar jilla ka don ka jing thmu ban sedang ya ka jing penher lingsun man la ka singi na kat lingsun umroi sha sankli ki nong ba ki bakham kong san jong kari karkum ka tulong khubor blayo lum ka jing shakri lingsun kan long ban penyaso e ka kat lingsun umroi bat ka Delhi Mumbai Hyderabad Bengaluru bat Chennai leo jing tipru bala sedang khot tender da ka tana transport banyo jet ikinong punya lingsun ki bala ban penbiang ya ka kam shakri lingsun ha padeng ka Delhi Shiillong Delhi Mumbai Shiillong Mumbai Hyderabad Shiillong Hyderabad Bengaluru Shiillong Bengaluru Chennai Shiillong Chennai katarik ka bakhadu an pediang ye ki tender ka dei ka arfun ru tari uyayong ba katarik banya baiting ka an sapan bana kham hadin katanat jong sarkar India ka bakhmi ka koi ka khia kala tho sha baro ki jilla bat ki union territories ka ba batha ki ban shimi ki lat ki bakirki banya dai ki hospital na ka jingplu ding ha ki banai liur Hakashiti show chief secretary jong ka jilla baro bat ki union territories u secretary katanat Health u Apurva Chandra ulo ong ba ka jingplu ding ha ki hospital kala long ka jingma namar ka jingpur state jong ka jingklut ha ki banai liur katay ketanat ha ka kaipot sa ki jilla bat union territories kala batha ye ki tanat ka kot ka khia jong ki jilla ba ka state disaster management authority ba ki ne trelang ban pentikena ba baro ki hospital ki ba hap apo ka jingpet jong ki kin le no ya ka badan kam ban ya dai ka jingplu ding ha ki hospital ha Tripura ka CPIM bat ka Congress kila job ya ki election halor ka nongrim yadai ka riti sinshari ka badai ki election jong ka Tripura Bar Association da ka ba penlim ya ka kanhon muktiar BJP Tipra Motha umlinal kanti biswas na ka sing Congress bar Koshik Indu CPIM ki belai khun ki kate ki election hapo jong ka lama yadai ka riti sinshari kila shajit man long ginong elam ko president ba general secretary jong ka Tripura Bar Association ya ka ni la pentip de returning officer Usandip Datta Chaudhary minnin kasngi kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shiillong ka sing riti institute wa khen na kani ka lasni ublei ka penlong ya ka jingpen I lariti ni ka cultural show ki ba jule ha ka shnong na du handai ha du kini kisngi kani ka jingpen I lariti ka kan thup ya ka jingpen shat khon ukpa ka kemi ka tiet ka dor ban be ikimrat ba penjot ikijingthung ka shok krai ringkat ka phawar ka shat masti bat ka lit shaw mai kha nangta ka sing lumpat sha ka shat scan sha ka shat kiu yeng thamai ka pensawa bat kring ye ka jingmut jibrkhan ka man sim ji pa ba ki balawan ban sakhi ha ka ti ka sngi banyo I ye ki jingge ki ba pher ki badan hasnong wa khen
Ya kani ka jing pen ilariti ka deishi benta bane burom ya ka jing itu ka sarkar jilla menshim senam ka shnang wa ken kum ka pene ka lariti ka bamut ka tem ka put ka ruai ka seo tan rai bat ki wei ki komle ha ka de skila sakhilang da ikong Cordelia Thankiu program executive ka Akashvani Shiillong ibla yaro ya kani ka lariti jong ka shnong ban kendi shu ya ka jing ru spa ya ka lariti la yoru ya ka jingkran na usodar ka ratwa ken ba jan sington song kum juru nong ai jingmut jong ka Sen Riti Institute babu kular khongjiram UMP Lok Sabha na Shiillong Parliamentary Constituency ba Vincent H Pala unsalit penung kerteng yeli mentaka sngi kum ukertong ka Seng Congress ha ka jingjit nong mikma thamai sha ka yeng darbar thawan Lok Sabha na Shiillong Parliamentary Constituency Haka juga sengi ukutong jong ka Voice of the People Party VPP uba Riki AJ Singkon unit tap kerteng banyak airing hakanik election Lok Sabha. Kejala Meghalaya kan tap vote haka khat khandai tri uyayong na ka banda artali ki seat chaka yeng darbar thawan Lok Sabha ki bakin thop ya ka Shiillong parliamentary seat Batura parliamentary seat. Kamashwa armut ki kertong kila da pendung kerteng ila dia banyak kun ha kanik lempung. Kita kilong ke kertong jaka National People's Party NPP kong amprin lingdo barwa Peter Shalam kumu kertong shimen. Bara armut kila pendep ialah ka kamram mentep kerteng ha ka arpu arterik uleber. Katarik ke bakaddu ha ka baki kertong kila ban ai kerteng ke dei ka arpu nyutrik uleber baka jing bishar kikot kisla kan long ha ka arpu praterik uleber baka tarik ke bakaddu ban weng kerteng na ka jing khun ke dei ka laipu tarik uleber. Han Nagaland ka People's Democratic Alliance PDA kala sedang ya jinglap election Lok Sabha na du minhin kesngi banjit inong mikmat ba marway na Nagaland cha ka yenor ba thawan Lok Sabha ka jingthap vote MP Han Nagaland kan long ha ka khat khandai tri uyayong ka PDA ka dei ka kan hon ni tri lang ha preng ka Nationalist Democratic Progressive Party NDPP ka Bharatiya Janata Party BJP ka Nationalist Congress Party NCP Janata Dal United RPI Athawale LJP Ramvilas National People's Party NPP bat ka Naga People's Front NPF ka PDA kala penyeng Dr. Chumben Murray da ka bayas ngotho jingmut lang bat barok kinoy lam jong kitiki seng san perthai Dr. Chumben Murray dei Menteri Sarkar Barem bat menta utrai ke nong ai jingmut bakong san jong Menteri nang rangba ka Nagaland Haga jinglap election ha Chumuke Dima district minhin kesngi Menteri rangba ka Nagaland na Furio la ong ba ka sarkar ka don ya ka jingmut ka baskem ban penbet ya ka jing e jong ka jela ka badai ka jing angnur ka bakong san jingi pat nong song snong ka Nagaland UMLA ke BJP ba sanbor shulai ya uba kamashwa kala dan kajing thumu ba unya khon ha ka election Lok Sabha ulap diang ya ka rai jong kinong lam rang ba ka seng banjit yu kertong ba ya honnang ban kershani ke NDA uba sanbor shulai ong ba ka NPP ka ka seng ka ba lado ha ka sarkar ba namar ba ka deiru ka paralok NDA kam shimlong ka ba bakla na kalyang jong ki bahalor ban shime ka rai ban kershani ki kertong NPP na Shiillong Batura parliamentary seat Ka Sikkim Krantikari Morcha SKM kala depan benai ka kerteng jiki kertong ki banyak khun ha ka jingjit nong mikmat thamai sha ka yeng darbar thau an jong ka jilla ka yeng darbar thau an jong ka Sikkim ka kudup laifu argon ki dikhot bat uwei nong mikmat sha ka Lok Sabha ka jingtha vote na ka benta baro artali ki election ha Sikkim kan long ha ka khat khandai tri uyayong ka SKM kala depan benai ya ka kerteng jong baro ki kertong ki banyak khun ban shajit shaka yeng darbar thawan ke jila ba kumjoru shaka yeng darbar thawan Lok Sabha ka Deputy Commissioner jaga Food Safety Technical ka State Food Testing Laboratory kong Wanda Mika Lingdo ka pha jingtip sha baro ba ka State Food Testing Laboratory Pasture Hills Shiillong ka nampdiang kinuk sa jingbam ne jingdi ban pha test ne wat benya na dok ar phunu tri uleber hadu ka khat khandai tri uyayong arhajar arpusaw namar baki don ki kam ban hap trei pen bha ya ka te ke jaka test jingbam ka tu ni ka khubor kala kut bakalawan shpi na ka Akashvani Shiillong sa shipor kata ka por prabaji nginya so baga dali station na ka bata ka khubor ha ka tin hindi ban penbot da ka khubor phareng ha ka por pra khatsan minin kani ka dei ka Akashvani Shiillong